Tekali ke jingkali ke lek syai ba peniat kakwa banbu ke jingkali ha bedai bat kene ka MOU ke Palestine ha pedeng ka government of Meghalaya bat Assam ha bedai bat ka border issue kai ke papidan man pensyai khmat jongi man ngayi hang ni labuan kita ki MDC beledon menta bantain ya kene ke MOU hoi ketika jing shisha bakadon kataka border dispute but ka border settlement hakabede but ka government of Assam but ka Meghalaya te nakaliang jong i kertong jong ka VPP ru la penpau so ban ai koble ba kawe naka mat le se ketika border issue kataru ba ngiru baro ngi sukya ya kamde le se ka jing hoi kawe de ka jing penbet put ba ka ba ar le se ban pet lem nam ta ka jing jong pai ba haki border areas te ngalong ru member jongka committee on border areas but ke ba ka government ka don jing thmu kalong ba lingba kani ka border committees jong baro arteliki state kidi ban penbet ya kataka border dispute kabumut hawes khasils halangpi but kaba arpat kande hangi po them right marwet lani ka hima malip nang ta kabalai pat ka de block 2 block 1 te kibabun bha ki face kibalai dep banya kren but nakaliang jonga ngalong member tang na menta karibhoi district but ngan sia thu ka ba ka jingthmu jong baro arteli ka sarkar kidon namar ka border dispute kamde ka badang shisnam arsnam ka border dispute ngadu bangiyo ekajala Meghalaya 1972 kaladon but ngaru mensyua ngalalek ban kersyani ki pai ba halangpi bat iba hoping but ngakenmau jing start jing ba hoping hatu kapor kumno ban penwan ya kalangpi sya Meghalaya tang lingba ka an jong ka United Khasi Jaintia Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 ipentrekam ban yo ekalampi syani I create ya kawai ka hima hangthe but hakata ka hima kiyo ban pet ban khmi ya kata ka jaka po lampi ka Assam nadu kitu gisnam kala ibang pala ya kalangpi ban shim ngai ka jing start jong ba hoping tangling ba ka district council ban create sai kawai ka hima hangtai kala penlong hadu menta ba kadang ne hoi kadang don ka jing ya penbai te ladangi phai ka ribhoi bat ya ka block 2 block 1 kidang don ke jing ekran kidang don jing penbet ba hadu menta 4 la ban penbet bat ka jing kali ba ka basutanat kalong bangi baro ki MDC ngi sign ya ke MOU ngi sign ya ka wei ka shithi ban kershan ya ke MOU jong ka sarkar ngim kershan re ya ka jing aiput shows Assam henry ngi kershan ya ka jing thmu jong baro ardli ki sarkar ba ki kwa penbet put lem kumta kan mentoy yu kisang balang ngaburome ka KSU FKGP RBYF kibar na kapor kilai ki ya kata ka jing wanra ben penbet put but kumu nomi khmat badan jing ke khle basukya ngasode ban ongi pra MDC ngin hab ban tho ka shithi ban kershan ya government habi de jing penbet put ngatrai baro nganda kli na phi mano bam kwa penbet put numdon bam kwa baro ngi kwa ma baro ngi kwa ban penbet put te kamde ka jing kershan jonga lingba ka tu ka sign ban ong bagi kershan bai ka jaka khasin aino sha Assam de hordang but hakata ka jing penbet put ki don bon ru ki jing ki bang kwa ban ya thu hang ni ngabadi members jong committee ngi kendu chief minister Assam ya minister Assam abangi let chepo abangi let chekitu ki area abangi let chetu ki jaka kaba susi kalong kishnong hakitu ki border area ki don epic lang sya Meghalaya bat Assam define keno ino te dang bon ba ki bangi hab ban penbet banga so kum ka district council ru ka pet ya ka khndo ka siap ka don ka benta ban no senyang lem ya ka sarkar habi dip ka jing tho ka jing tar ka bangi ngile kalong ban lum thup ki kot ne ki sim ban lum thup ki kot ne ki raj ne ki ilaka bo pher ban penbiang ki kot kisla syaka sarkar